Khublei ïa phi baroh ba peit ïa kane ka video. Ha kane ka video ngan ïathuh ïa phi shaphang u Bearman. Ïa ka kyrteng Bearman la ai ïa u briew ba la suba ba dei u nongpynïap briew ba la leit trei kam bha naduh u bnai Risaw 2006 haduh u bnai Kyllalyngkot 2007. La ai ïa kane ka kyrteng hadien ba la lap ïa u blong bear marjan bad ki met jong ki briew ba la shem. Ym don bun ki jingtip shaphang une u briew uba la tip kum u Bearman. Hynrei ka jinglap nyngkong ïa kine ki jingpynïap ka dei ha u bnai Risaw 2006, haba la shem ïa u nongñiah taxi uba kyrteng u Vijay Goud, uba la khlad ha ka jingkieng kaba don ha khappud Marine Lines Railway Station kaba don ha Mumbai. Nangta ar bnai hadien, kata ha u bnai Nohprah 2006, la lap sa kawei pat ka met ha khap ka Churchgate Station kaba don ha Mumbai. Briew ba la shah shoh haduh ba ïap kum u Vijay Goud, bad la lap ïa u klong Kingfisher ba thylli ha marjan jong ka met jong u. Ha ki taïew ba wan, ki jingpynïap ruh ki nang jur, bad hynñiew ngut ki met ïap la lap ha ki jaka hapdeng ka Marine Lines bad ka Churchgate Station. Wat la tang ar tylli ki jingjia kiba lap ïa u klong bear ba thylli ha ki met jong ki briew, la tip noh ïa kane ka case kum ka Bearman murder case. Ki jingpynïap jong u Bearman ki dei tang ka jingsdang jong kaei kaba sniew kaba dei ha Mumbai. Lai tylli ki jingjia ba kyrpang jong ki jingpynïap paidbah la register ha ki police zone bapher bapher jong ka sor hapoh ki san snem, kaba la pynïap haduh 13 ngut ki briew. Haba kheiñ lang ïa kiwei pat ki briew ba la shah pynïap, lai ngut ki dei ki khynnah kynthei kiba dang rit, kiba la shah shoh thombor bad la pynïap, bad ki met jong ki la lap ha ka jaka ba don ha Cuffe Parade. Ka jingjia nyngkong, kata ka jingpynïap ïa u nongñiah taxi ha u bnai Risaw 2006, la shu klet noh ba tang khyndiat ka jingtohkit la leh ban lap ïa u nongpynïap, kaba la wanrah ïa ka jingrem ha ka jingtohkit. Hynrei ka jingpynïap ka dang bteng ban jia, bad kumba 13 ngut ki met la lap hapoh ka jingjngai jong ki san snem. Bad tang hadien kata ba ki jingtohkit ki sdang, u officer uba dei bynta ha kane ka jingtohkit u la shem ki jingpynïap ki la syriem bha, bad kam dei ka jingbym shem lap jingmut ba man la ki jingpynïap ki jia ha ka jingjngai jong ki lai snem. Kawei na kiba la shah pynïap, ka Jagriti, la leit tuh bad la pynïap ïa ka ha u bnai Risaw. Kawei pat, ka Karishma, la leit tuh bad la pynïap ïa ka ha u bnai Kyllalyngkot. Bad kawei pat, ka Angel, la lap ïa ka met jong ka ha u bnai Ïaïong. Shuh shuh kine kiba shah pynïap baroh ki don hapdeng ka rta ba 3 bad 4 snem. Haba ka met jong ka Karishma bad ka Jagriti la lap ha ka jaka ba don ha Nariman Point Fire Brigade Point Depot, bad ïa ka met jong ka Angel la lap na ka duriaw ha Maycare Town ba don ha Cuffe Parade. Ki pulit kim lah ban ithuh ïa u nongpynïap. Hynrei ha u bnai Kyllalyngkot 2008, uwei u briew ba kyrteng u Ravindra Khandrule, ba la tip ruh kum u Abdul Rahim, la kem ba la pynshitom ïa u na kine ki jingpynïap. Hynrei ha u snem 2009 la pyllait noh ïa u, namar ba katkum ki test ba la leh kum ka forensic test, la lap ba um don kti ei ei. Kane ka dei kawei na ki case kaba ym lah ban pynbeit ha ka history jong ki kam bymman. Lada ïa u Bearman la ïoh ban kem, un shah pynshitom namar ka jingpynïap bad ka jingthombor hapoh ki section 302 bad 376 jong ka Indian Penal Code lane IPC. Sngewbha ban like, share bad subscribe. Khublei shibun.